na isi jong Shnong Erpakon bat na Dorbar Shnong Erpakon. Dorbar Shnong Erpakon hynne kasih Thohdieng kalau pynlong daga jingialang paidbah bat karali hapoh Shnong ban pynrem jur ya jingshah pynniap jong Bah Kyrmen Lyngdoh Nonglait dang shen hapoh lynti Shnong. Yang ni jingialang paidbah la pynlong hamadan football Shnong bat hadin la pynbu daga karali ke biya chudusha surok ba National Highway 6. Kikin hun seng bhalang bapher na rilum khasi jantia ki seng long kmi seng samla ki riu wa khmat ke ribhoi district lembat ki khana school klai shimben talang hakani ke jingialang jong Dorbar Shnong. Kerih kamit khadwai tarik ujimang Bah Kyrmen Lyngdoh Nonglait ula sya pynniap hawai ubar jela ubat trade haba hapoh Shnong hadin kajing adik kiat. Ki pulit kila kem raju bat kajing tokit menta kadang ya chakman. Kikin hun seng bhalang kila ai kajing ro ya ke Dorbar Shnong ka seng long kmi bat seng samla kula pynlong ya kum kani ke program ban pynrem yu new briew ubashim ya kajing im jong Bah Kyrmen haba pharu ya ke khubor sngolem shiki bahing bahsem jong new lanon. Kino kiba penting ko tempan hak ani ka Shnong ya lese ki don ki barli ya kita ki senfu kiba don ka jing ade kiba jalan ni kiba yok ka jing mentoy ni kita yok don ka no ka jing penting Kila khot la weru ya Dorbar Shnong seng samla bat seng long kmi bikin ya teli melon hakaban pet ngor bha ya ki barjala ki bawandrung hapoh Shnong namar mentala keno ba ki barjala kim salia shu bande ki kambamman hakanu ka jaga jong ka jela. Hadin ke jingialang la pynlong pat ya ke jingiat rali na du umaran football Erpakon syadu usurok ba National Highway 06. Dorbar Shnong Shnong Erpakon bat baro kibalaidan hakani ka step